U jong ka swa se ler ha ma mei mut ak. Dang ler jong ma rangbah me khun. Bro, comment khun ju ei kumne. Nga shu mynta sngi hapdeng ïoh ka ini result jong unit test. Shi tarik mynta. Ne kumno ne kmie? Oh, hooid ka dei. Te shaei ka result? Ka dur kum ka sniang. Khie shim tu result. Khie tu kmie, kan la ka sngi result jong khun ym tip re. Kynmaw shaei kein ba bun kam te ha ïing ruh. Bun kam, bun kam te. Hapdeng. Shi to ja ne shim result shu pali sha ïew. Ni ne. Rukom ai ju ba ïoh distinction te. Balei kumne? Zero lypa notes lypa na khmat baroh khoit. Khreh kot ban me ba step tar hi. Me pule kaei? Em pa, mo ba nga la sngewthuh jong ba nga la rai mo skul shuh re. Ni skul shuh re? Me kwah long ïu lashai la heh? Kwah long nongñiah driver kum phi kein pa. Nga la pass class 8, nga la ïoh license, me sa lashai ka por me sa la em. Da la pass class 12 ïoh me ïoh re license, men long ïu nu pat? Long nongbud bus noh kein pa. Nongbud bus? Shu thap shu ngan ai phan.